We welcome you at Mahatma Gandhi University for new academic session 2018. Call at 8800-398-794. Sibenta ban ajing tip bat jing hikai bakerpang ki samla pule kumno bakin long ki bapukir bat ki bala ban ajing rap rode ki we ki breu ki badon kam ki jing rap bakerki khamtam habajia ki jingja ki basakta akamaryang ki bakentup laja ja ka jing ki ujumai ka jing slei bat ki we hnai kasngi nakaliang ka Ri Bhoi College Student Union kala pelong ya ka program ajing hikai halor kilat jingada naki jingja shalon shop akibor jong amaryang layadon langro hakane kasngi daka kong els imli ka badai ka assistant deputy controller jongka disaster management Ri Bhoi district usamla kit burom malai ubari presiden jongka Ri Bhoi College Student Union usamla Peterson Lengdo general secretary ka Ri Bhoi College Student Union badu assistant professor jongka Ri Bhoi College Dr. Bobby Wycliffe Waklang hakane ka program la ajing hikai ki samla pule banyada lade badru ban ajing rap ke bakerki ya kito ki balaman saujur haki jingja ki basha shop haki bor jongka maryang Kani ka model bangiwan pelong naka puar sa man ki school ki college ni jule ya kani ka model kenang bangin long ka kum ka awareness ya ka disaster but during disaster na kaliam jo ke department ni dan beriu hadu kata bangin haban ban yarap ya ki beriu ndai mentah bangi aya kani ka training karong ka baki di ban tip ki hapok ki college la raja kum kini ki kum bajau earthquake mentah Mentah dan kita mensau, kumno bakin ya daya lah dia, kumno bakin ya rap itu kita mensau, hak kita kira kum hikai ki. Tesuah bagi banjau earthquake kumno ki eki steps ki bangidan kam kan mau, ki rules bandang kam kan mau, haba jauh unu ujing one earthquake kumno ki deban ya daya ka kli lajong kum tangi hikai ki kena, kini kai bat kidan kuno ki sibuk mentah hak pok ki desk pok ki table kimla ban real dia mo banyadai ka kli tengi hikai ki bakin dada kanunu kin ja jing dala lesi kalaban lon da ka plakot ngani na kinunu ki jing daya ka kli banyada ning kong na mar balai ko jing yo buri hi khuloi banyap de na ka kli de na kata kadau ki haban protection ning kong ya ka kli bad ya ka sadem na jong de nang tu pada ha ka por bo wan earthquake de ning kong swa ka ba ki khna baru kha ni ju wan ban hikai ki bakin Ningkong swa kinda ka bahaya ki bakin dan hapo jo ka building banya ka baki mari asabar ti bakin numle ya kanunu ka babakala ti nang tu pat andala dep nang tu ka subu mentakum na kalian ko government di ka don keset ay ka nunu kin just signal ka baya ki beriu subu hadin jo earthquake bangila ban mi no asabar subu menta we were trapped under the building ki menta ki kena ni ki nong hikai kim dei ban rung ne ban le klumar hapo ka hapo ki building mentah don isat top no don sibuk mentah ka don ka building collapse mentah kini ki kena kinum la ban entire ka tu ka building ki haban dah bahaya ka tu kinum dei ban sya ban ni on tang ta ya ki surface casualty tak kila ban le da ki kena hi kila ban ya dah dala di kani ka jingarap ni ju ong mo to the people by the people ni haban yarap kini laki locality by the locality to the student by the students kini ka training ke bangi ju ai bagi haban yarap hak tu kapur baca kini ki eki jing jak ba jong jing penjulot nak mariang nang tu pat dak ada rescue ki kena tika responsibility jong kitu ki nong penyak jong ka school hukum principal udah ban sim ka jing clear ban le ki head counts ban find out ya kinu ka nongot ki missing ka nukun ki mensau ya no ki balaj em ki haban sim maki ka ke jengket clear ki dan kaman le ka account subu mentakum haki school haki college mentakum bangidan hang ni pok Ri Bhoi College hang ni te idan iri nong hikai badai kum in charge jong ka disaster ide mai iban ki clear halor jong ka ni ka college barengkat bakini ki student union jong ka ni ka Ri Bhoi College ide ban sim lang ka jing ya tai lang bat ki
Ti ila ban banta yaki iway ban pe yak rescue iway ban pe yak first aid post iway ban kit yakini ki emergency case te dan teng dan subuh mentala dadai ki dan kaman penbiang ka bam ka di ruki haban penbiang nakaliang ka college ki haban wat kilat kelenti kumlo ban ai ki information sa government rada ja kum kini ki kai ti hadi nang tu baki dep rescue dak la rescue ki khana te tang yaki baki normal rescue ki bakila baki bakin rescue ta kumot kide balik maki ndai ke bala long meja te kim dei bang enta ya kanu bunuka building buat dah kim nang ki haban khot ki expert nakaliang komentar hapo hangnya po Meghalaya jongi ngidan ki SDRF team te kila banwan dah maki lani dah ki pat ki group kila banwan ka feedback nak dia ka jing respon ke jing cooperate jongi kena bak kenong hikai ru kumju hi wat la kam long kum balong ka school mo ka school tingi dang la man te la kami kena andai hang ni pada te ki kena ke kena college te kat tu kat ni bang la le ru ngatrai la yo je mentoi bhasi bun ya ka ega bangi la yo ikla dan ka nakaliang jo ka rescue team ru kla le bha nakaliang jo ka kini ki student union ru kla apet bha bat nakaliang jo kini ki ba akum casualty ru kini kena kla le bha kat kum ka jing batai jongi bang ngakanan bakani kalai ka kum ka jing ai jing kalau kum ka nuksa ya ki kum no bakin le kan ka exercise maka de ka ik ba dan kam tam yang i bangi dan kam antep ndai bangi su penya ya kan training su pulut kai ka pisa kam de ka mut ya bangin su tang pendap ka program jangi ndai ki de ban yo ai ka jimen toy kabun nakapos sa kapor ya kan ngla ju mangahi ngla wan adu 2015 wan ngalek keleng-keleng ki benta jong Ri Bhoi ki school ki college ki dan ki ki jakar balale kembok drill ngadap le hapo umpi ngadap le hang ni paham seim ngadap le bagi lengkat bagi district authorities bagi ban ya ki senang ru ngadap ai kini ya kini ko te ya manu ru badan kam ngikloi ban ai kan ni training makani ka training kam dei ya bangin su pendep ya ka kamram jongi ndai bangi bat ni island ya ka jingdang jingtip jongi sakipat ba la raja kanu nu ki ni ki jingja mo ngim ong tang earthquake ndai ka dan ka cyclone ki dan ka accident ki dan ki house collapse kinu nu ki jing penjat jo ka mariang la ni ka jing penjat jo ki jat ben jo ki bri kum ki air raids ki kum tu subu ki ja kum ko bom blast ta ka perthai ga basu ya be da ka jing pen bethai bom mo kum hakitu ki por kumno ba pin handle ya la di yak tu ka situation kumno ba phila ban yarap ban pelaj em ya ki bri ba pin ya da lem ya ka jat ban ri la jom ba pin ya da ya ka jing men saw ka jing yak atak ti ngi kala yang Ri Bhoi College ni sungguh ya ka civil defense bat ya ka DC ka Ri Bhoi district baila highlight ini bang ni dan metalang civil defense alor ki ka rescue and operation abadon ki natural disasters ti ni sungguh namar balai kena sini kamtam ni sini sapo Ri Bhoi badi sapo nong gendong ti kini yo ban lima kan training ba awan ke civil defense kila man ai jingrap adon gunu ka jingjal se kum ka landslide ni jumai ginu national committees ki accident jing ala ban ai jingrap ya ka ki bri na jong ga society na jong bat wat li long i jing hikai batang asngin ring la yo sepun ki jing mentoy na kani training bang la yo kamtam ni student tingi kermen ba nang yo susu kumi training nang bangila ban long bong haktin faring we should be alert ready at any time if anything happens we can save the people who are in distress. So from this program we have most of the students are from the first semester students. They are new and they are acquired some means and ways how to save life in time of natural disasters. So we do hope in future we will carry on with this such program. Will be advantage for the student to save the society in national disasters like I've mentioned earlier, and they will be aware about
the national committees what to do in case it happens. So with these few words, I thank the Office of the Civil Defence as well as the DC Deputy Commissioner of Ri Bhoi District for choosing our college along with the help, and next time we hope so we can do on our own, provided we have the means at least some assistance from the civil defence again. I hope Madam Single, she will come and help us again for the next year program. Thank you. Ketika program kabang pulong hane po Ri Bhoi College, ketika we kalat kaba ai jing hikai ngi kuki students hane po Ri Bhoi undi tang ba hikai ngi tang hangi rei kabang ila ban yalam ban pi ban hikai yaki we kiba kimla ban semedon bentalang hane ketika we kalat kaba hikai ngi ro kumno banginang ban yada hakano kono ko benta kabang idon wala dangidon haki school haki college ane haki jing kisam hakilti sungkin rekane ketika we kalat ba nyalayo ban peni ane ban yo ban i la ki jong kikmat hagne ko por ban nyalayo i nala ki jong kikmat ban nyala nang kumno ban yada yala jong hasibu ada kunwan kono ke jingja kensan ke jingwan jong jumai ane ka jingwan jong ke jing float ane kono nyala ban yada yaki nyala kumno nyala tip nyala nang ban yada hakane kapor hari kene kawai kalong kecing kerpat sunga na kaliang sunga kum presiden kalong ba kene kecing hikai ke bangiyo hangne baro ba mangi kunki students jong kene ka Ri Bhoi College kandi bangin sakut ne bakane tang hangi menta hari ai ba kene kadi kecing hikai chungi ba ngila banyalam ne ban pen i shaki wei ban hikai ban yarap yaki habaki don kono kecing yarap dia na kaliang juga presiden ro kerpat ba ngenang ni smat ngiru ngine tray stom ngine tray ya kakam kamba susu bani kene habangi layo ya kene kecing hikai na kene dia na kalian juga presiden tang kita kutu hakane kisni ya kecing don cugi kenda baru students kilalong hacing kumba druspa nyuspa ngut kiladon kikna kibayadon hakane kapor kibadan kibalai simeta kum haki ki first and rescue team ki don kumba saupong sanpongut and ki special team ki don kumba atpongut but tangkantahi